Hakani ka kenti jong ka MP election. Kadai ka kamram jongi ki ba bangin sotho ba habangi jet yau MP. Kamot udai utau MP uban lek sa yangi na benta jongi hang the ha parliament. Ha ka bayadai bat ka jing jong ka jela jongi ha ka bangim sim palayo ya ka jela ka bapura. Bat kata ka di kamat ka dan kam yau MP jongi balada ki pat ba kila pensisha ba kila yo ya ka jela ka bapura. Kamot ba ni ki ba tikana ba ompat yo ya ka jela bapura da ki jing pen I ki kam jing ya ki kaput. Haka jing pen I ki kam bangin pat long try ya ka tika umyam. Kamot ba kadai kata ka ba ngimpat dan kinu kisaki ki ba ompat dan uno utau union minister uban sam ya utau put usam ha pereng ka jela jong ka Meghalaya mat ka jela Assam. Kadai kata lada ngimpat yo ya utau put usam hi kam mentoi ya ka sarkar jela jongi banwan ra ya kinu ki projek. Kata ka ba kani kan deka kenti ka ba kabaning kong bat ka ba khapdu ka ba nakaliang ka jonga ka bangan ai ya kani kamat kabadan kam nak beta bangin ji yau MP jongi. Namal bangalabut din ba nado kita kipor ki ba ngalak ham tip breu hakipor ki ba ilalong MP iba bensan pala iba dei nakat tu kathan jantia iba tip baha ya kitu ki khaput jong kathan jantia ki bala khata ya kinong rep ki bala khata ya kitu kinong song jong kitu ki blok 1 blok 2 ki khamduli ki mukro ki langpi ki lapangam kita kimat ki ba in keran iba pala omdei bandahap bandami mangi bangin keran na mata ka kamjok kita kinong mi khmat jongi bat kam sim dei syu ka kamram jongi ki pat ba bangin dang batai mangi ya kita ka kamjong kita kinong mi khmat jongi bat kadai kata ka bangi ki pat ba nisania ba kita ki sarkar kita ki balatip la ka kamram henry hadu kane ka san fusaus nemru kita ki sarkar san fusaus nem kim sim pat latip ya kita ki kamram ban pen khoi ya kata ka jella ka jongi ha ka ba ya dei bat karam ka sya ha ka ba ngin yo ya kita ki proof ba uno utau union minister uba dei na ka home affairs uba lawan sam ya uput usam jong ka jella jongi lala ban pen sisha ya kata di kata ka dei ka bangila yo ka jella bapura di hang ta tingin sala bangin sol tang ha pedeng kini kinong mikmat jongi ki badan ha ka jella bat kata rung indum pressure ya UMP lada ka sarkar kelala ban pen I bangila yo ya uput usam da ka jingwan sam kata ka sarkar pedeng Henry nang ni syakmat hi kadai ka ba ni dang kami lenti bahkan ni kan deka kenti ke baningkong bat ka kenti ke bakhabdu ka bangin keran ya kata kamat jong ka lapangap jong kata ka khaput lingba uno tau MP jongi uban job ha kan deka kenti kanang ba ngin yo kata ka jella jongi ke bapura bat bangin yo na laki jong kita ki project boarding bat bangin yo na kita ki development ki ba pher ki ba ka sarkar ka lapan khare banon ra shibun kita ki project ru kita kin urlong ha kata ka jella jongi lim kumta klem padep ya kata ka jing pen khoj ya kata ka dam umyam bat bangin yo no la ka jong kata ka baha na ka sarkar pedeng ka ba sisien bakala ai ya ka jella ka de banda ai bat ka boarding ka de banda ai ki project ba pher om tang ba ni lakwa ya ka jella ninja kani eta ka boarding bat kata ka Assam ti kata ka Assam kawan te ya kata ka boarding ha ka jella ka jong ni te hok bangin ya dawa la ka jong bangin kam ai ti hendrai kata ka jing kam ai kam de ka basuk bahadu menta ka sarkar ru leksi kadan ka jing ya syaleng ba ka sarkar ru ka haban pet leng ba kita ki agreement ki ba kumno la ya thawa ti hendrai ka dei pat ka jok ka bala syai ba kinong mi khmat jongi ki la syai menta pan ki de ban tip ya la ka bah la jong ka ba sisien mangila yo ya kata ka jella la ka jong ni di ban yo ru kita ki project la ka jong ka ba on penya syurut ta kata ka sarkar preng yang ni ki ba na ko ki jella bat ka wi pat